Tonga ai ku blei pi paro haga gerteng utrai nong penemu chunga ujung pi ujiskres nga ai ngu yu blei na mar pangayo ikanikalan ban wan biang shepi ban keren yaga ni ketin go blei ban ai yaga ni jihkai nagawi kapor shikawi pat kapor wat man thaj ban duai wat man thaj ban duai wat lada pimpat yo jubab ru anrei wat man thaj ban duai namar teng teng habangi duai habangi pai shublei pada bangi slem ban yo jubab teng teng ngilong kibru gi man thaj ban duai ngi kenno ngim kwa shu ban duai teng teng wat ban shikri yu blei ru ngim kwa shu ban lei chigi jing sing la ru ngim kwa shu namar ba haba ngi duai ngim yo jubab ngi kenno ngi thaj no reu jisu uhikai naga gospel kat kumulokas kalonong ngabakat pra lada pipule na dot khat ban kong terter ya ka ba jisu ukren daga parsi shapang ke jingdwai ba kamdei yang ai pi bingin man thaj ban dwai re ka dei yang ai pi bingin yai dwai wal aring pat yo jubab ro kadai yang ai pi bingin yai dwai bingin yai ne ha ka jing dwai wal ada pimpat yo jubab handrei yai ne ban dwai pinyo i ha ka we gesngi ublei un jubab ya ga jing dwai ga jong pi ublei un ai ya ka e ga ba pidon kam ha ga jim ga pi ublei un jubab ya ga jing khot karpat ya ga jing yam pai donut ga jong pi le se pidon shibon ba ki mat jing dwai pi dwai nam ta ga jing tre ga jing ta pi dwai nam ta ki ba yeng sem gi khod gi ti gi chupi pi dwai nam ta ki kimi gi pa chupi pi dwai nam ta ki parlok parjor gi jan yeng gi jan sem re haduk menta pi padio jubam ngakwa ban ong pi ba wat man thaj ban dwai re yai ne skem ban dwai namar ngiyo i naga ktien ke jong blei udon uwei ubri ubamala uta udai Bartimios naga gospel kat kum Marcos nong mas peur kot pasapun ruterter ka ktien ke jong blei ka ong ba unei u Bartimios udai ubri ubamala usyong labon teligisnem ban ap kmi renti yaga jibekya lese ula persyang manwat ikilat kelenti ban yo pediang gi jibekya re usyong hata hangta ro lenti kalong bo unyo yaga jingbam ka jidei bat kemet ke jungu bat ke besngu tenat kalong ba ka ktien ke jumle ko ba haba uyo sngu ba ujisu uyai lengti nangta ke ege bangyo i kalong ba ka ktien ke jumle ko haba une u Bartimios uli sngu badai jisu bayai lenti nang ta ngangit skem mulai syai yo sngo spangi kamba ye ka bau jus ke sule pat ka ktien ke jumle ka ngulas dang ban khor pat jam ban ong ko jisu meu khonu david to isne yanga aba usngo tho baru tip bau jisu bayai lenti nang ta uli yo sngo spang jus kes bat kata ka de por ka ba biang tam yu ubok ubaun khot pat ye ka kerteng jong utrang jus kes haga klimat ka bau yo sngo go wan ke jingeng pada bawan ke jingai ulas dang man khot kerpat bat kat ba udang khot kerpat ong ktien ko jubel ladon kat to kan ningut gi papen senge yu ki ba ong sngap jarme wat perta ki ba wit ki ba thut yu rek e ge bang i kalong ba une u khlem sange na ka jing dwai na ka jing khot kerpat yo tra juskes ka ktien ke jumble ko ong ba ula kerpat kham tam ula kerpat jam kham tam ong ktien jumble miu khonu dibito isnei yanga bat ka ege bang yo i hangne kalong ba hagasien ngan kaban kong ukhot karpat ya ujeskus ngio i ujeskus uklem yeng uklem khot uklem le ye bat don ru gi papan senge yu re hagasien ga baar udang karpot udang karpat jam khamtam ong ktin ga joble baru jisu lo khot yu baru le pediang ya ga jebkhya ngio i ba Bartimios uklem man thaj ban dwai wat la hagasien ga man kong udwai ukhot karpat e kerteng jong utrai uklem yo jubab bat ngio i don segi papan senge yu kita besyong hajan jungu
Rai uni u Bartimeus u klem man thait ban khot karpan ya ka kerteng jong trang Jesus u klem give up u yai dwai u yai khot karpan bat ngio i u yo pdiang ya ga juba pa ga jim ga jung yo pdiang ga jibal khya kalong ga ju ga ga jim ga junga ga jong phi wat man thait ban dwai wal ada pin pat yo juba man ta to tip ban nge je kene ba ka we ga si pin yo ya ga juba kumbau Bartimeus u klem man thait man yai dwai ban yai khot karpan ya ga kerteng jong trang Jesus phiru wat man thait ban dwai wal ada ga jimut berkat cepi kawan ga jimut cepi ka baong ba sange no ken no wat dwai shu renga kwa wadongi pi dwai khot karpan wal ada ki perlok parjor ki janinya sem ki ongi pi persyang no banwat da kawe pat kelenti le no da kata le no kumta sange no man dwai ngakwa wadongi pi yai ne ha ga jing dwai yai ne ha ga jing dwai ka jing yai ne jung pi ha ga jing dwai ya ka ba uji su ong wat man thait ban dwai re yai dwai la pi yai dwai pinyo i ya ga jubam ya ka ba uble jubam ha ga ne ga jim ga pi la ga de ga jin kam pi shimed la ga de nam da ga bahayeng sem pi la ga de parok par george pi pinyo i ba uji sques un jubam let's see uji sques u slem ban jubam let's say kalong ba ukwa ban yo i hadu katnu ngi yai ne ban dwai hadu katnu ngi long kibru ba yai sha ban up ya ga jubab ga jomble let's say dang don ka ek ga ba ubele ukwa ban pen be na ga jim ga junga jopi yo let's say dang don ka ek ga ba penwit ka ba thut ka ba long ka pop na ka ta ga tra Jesus ukwa yang ai pi bingin na yai khot karpan bingin yo iru ele de ben khoi le de bat nganang scam la de pi yai ne scam man dwai pin yo i ga jubab ga jong tra Jesus haga jim ga chupi ubelin kur khong